Hello guys, welcome to my channel Kasi Free Fire Information. Kumbang liyo iba kane ka kubor ba ka Free Fire kala ban kala sa priang ba ban liyo iba po YouTube ru don stang ka ne ka news ba ka Free Fire kala ban bat ka on ban news te mentangan itu ipi kejing syakat ke kibang ayo te haswa bangin pe kene video ngakar par pi ba pin like ba subscribe kene ke channel ba press ru ya bell icon kenang ba andang la yo shushu ek news ban le yo jing tip shushu ngan pen tip shapi te tong ni pe video te mentangin pe ek jing shisha ya ka news ke de ka fake news ne ka news ke ba shisha te ngayo iba ladang play FB ru don setang ki barke bat ki bayam sudah namar ki player PUBG ki kemen ba ka Free Fire kelas aben bat ngayo iba ka ka post ru ki ba ong ba ka ki player Free Fire kila bej lada ka ban shisha te yadang mentahi ka Free Fire kadang yad bej wa nam teng ba ne ars ni lasngi ka shu pentud yangi kiba use Airtel hanraya kiba use Jio lai ki kim dan jing pentud eru ngara ka pentud yanga ha kito ki ars ni ba ka Sunday ban Monday na thud ba ban play game mensngi amlong play game tang men ro janjar ba ban play te hanraya menta te kala yad ben ladang play men step ka kam dan jing pentud eru ka yad bet kumba julong hi bat ngayo iba kane ka tweet ba ngayo ibon na ki YouTuber ngayo i hapo YouTube ba ki spread bhai kane ki sapriang bhai kane ka news ba i mehe modi i tweet ya kane ba ka Free Fire kam slam show kan sami biang ka Play Store te kumno perlok lada pipet bhai kane ka dai tik kumba i mehe i tweet imhe modi tweet ikane henry kane kamdai ka kubor ka basisha ba iklam tweet ikane ban namar pitip ba kibreu ha kari jangi ki trem ha ban sna fake news ki don talente namar kata ki create ki spread ikane ka news ban ladang ipe ikane ngiyo mesem dai ba ka Free Fire kam sa ban henry ladang page para ka vai kaliang hakane ba ka Free Fire ka tweet survivor we are officially shutting down on operation in India. This action is taken due to government order. We will be officially closing Free Fire and Free Fire Max in India. The server will be removed from our database. Kabumut ba ka Free Fire kan sa ban namar ka sorkar ka ai order te kumno perlo yedo sem faam tel rangi page yekine ki art lik news ngiyo isi saya kita lenjong kibreu kari jongi ba akawai kaliang don kibreu kibas ngosi namar bakala ban bat hakawai kaliang pat don kiba aiding ban kenang bakan kluj kayo mo te ladangi page yekine te pinsa ngosi bej namar kane ka datang ka fake news nomaru mehe modi lane unaran ram modi ru claim tweet yakane bat naliang ka Free Fire ru ka claim a yakane ka statement ngala de wat jing tip ban lara pim ngai ru ngan pen EP kane ka de ka bang page na ka Twitter ki ba modi claim tweet yakane bat naliang ka Free Fire ru ka claim a yakane ka statement ban ngala watching tip ru na katokane ki official website jong ka Garena ngaklem lab ba ka Garena Free Fire kala ong ba ka lasha ban bat nakaliang jong Narendra Modi ru ngaklem lab ba ai ka we ka content ba tang ka content Free Fire ru kami ha ka tweet jong ban kunjuru ha ka Free Fire ngalawat na do spau kat battery
ki tweet ki ba nadu phau khat bai tarik hadu khat san khat rau tarik ru ngam lap kini ki content te kane ga datang ka fake news ban wat nam spread show kini ki news ban sakawai ka news ka ba yok na ka kane ka ba ngiyok na ka sarkar ne ngam tip ngayok na ka Google ban hakane pat ngi iba ka IT ka ong ba ka Free Fire ka sak bantang temporary hi kam dek iban ban permanen namar ngaliyok kane na ka Google ngam tip ka link na ka sarkar ne ngam tip ra kane ngampan sure 100% hanrai kane ka kham yesriem pat bat ka statement jong ka Free Fire ka ai kane ka statement ka khatsa tarik jong ne gnai ba ka Free Fire ka tip bat ka sosi ba ka Free Fire ka ja na ka Play Store bat iOS App Store ka bumut na ka Apple App Store ka ja bat ki pan map ru ba namar kedon ka mo ke glitch ne ngam tip kidang pensna ki ong ba kidang pensna ya kata te wanam ting ba ka Free Fire ya mentahi kadang ya bet kumba pi ngatarai ha po sibnai ngatarai ngin saya biang ya ka Free Fire po Play Store te sai sen blog ngakar pada pi be pin like ba subscribe kene ke channel ba press ru bell icon share ke blog pi namar nga wanra aman lak por kum kini ki video hakabai dai bat ka Free Fire te flashbon ngin sai kentuk pada hakabai pat ke video tata bye bye have a nice day.